Yarok try para menit bagi dia viewers kini kadai ka live waiterik jom benai nok pra Disember arhajar arpusan bangawan ra epi ya kani ka kubor kalong kum ka jingmaham bat ha ka kaju ka por kadai ka kubor ka babha ya gibas ngau thu ya kani ka jingmaham te barabor yi jutep bakal live waiterik jom Disember lani nok pra kadai ka sngi kababaro kia pen krek ban rong syau snam ubathamai te ubsnam ubathamai ar hajar ar punri kani ka karwo naga ketin jong ublai kong kumni ban pha ban maham ya kita ki ban kongo ya kita ki ban maham ya ki briu jong ublai basibet pinsai i bakan sasdang kajing ya upmate New Year. Maka jing maham kalau kumni nak Ezekiel lai pulai. Bat ka tin utrai kalawan hanga kada ong ku kun ubriu tu kren haki kun ki briu jamme. Bat tu ong haki habang awalam ya ka watlam hakanu kanu gari lada ki briu jong takari kin jit ya we ubriu. Na pedang jongki bat kin thong yu unong syarai jongki. Lada habau yoi ya ka watlam bakawan hakari uput ya ka turai badu maham ya gibriu tejar ubayo sngo ya ka jingsawa ka turai badu bam sut nyau lada ka watlam kawan bad ka rongno ya u ka snam ju u kan long ha ka khli jong u hi ulo yo sngo ya ka jingsawa ka turai hanrai snap ya ka maham ka snam ju u kan long halor jabu hi hanrai lada ulas ngap ya ka jing maham ula pelat ya ka mensim hanrai lada utau nong syarai uyo i ya ka watlam bakawan bat umput satya ya ka turai bat kumta ya ki briu amsyam la maham tilada kata ka watlam kawan bat ka rongno ya uno na pedang jongki la rongno ya u haga jingle bam hak ju henrai ga snam jong u ngan pan nakakti u nong syarai kumta mami ko khon ubriu ngala thong nong syarai me halor ka yeng Israel namar ka tatus ngau ya ga tien naga shintur jonga battu maham yaki nanga habaga ong bau hau baman ami ubaman men yap shisha henrai mem shimla kren ban maham ya ubaman nakakti jamu utau baman un yapno aga jingle bam hak jamu henrai aga snam jamu ngan pan ken nakakti jamme henrai ladame men maham ya ubaman shapanggalunti jamu badun phaino naka baun phaino naka henrai phai satya nakalunti jamu un yap ken haga jingle bam hak jamu henrai me mala pelat ya kamen sim jong me kani kalau ka jing maham habau blai upha ban ai yana kani ka sngi ka jing maham kham tam igi khna samla bat kumjuru igi bala teman kumjuru igi bala rangba bawat ai bakani ka life way tarik jong Disember no pra kadai ka sngi am bangin ya ap yo tau snam thmai dakaba ya enjoy ha pertai bon gi khna samla how life waiter jong Disember ki jak ki jingdi pun buat barok simit ki party kidi gi ju pat ki ju gi khna samla jong ka balang ki ba ha ka pot Christmas ka dap ka yeng mani ki dap shan gi yeng mani bam julet jing sang ro ulet ha ka singi Christmas ban celebrate ya ta jing kha jong Jesus Christ ngai tangkat tu kan singi life waiter ki ju ki khna samla ki rangba ru menta ki enjoy li ki up yo snam thmai daga balat chi party ban ya dikya sobha ka danru ka jingem aurea ka bashir khai ka jingya di amat ka bashir khai hakini ki jaka ki ba penlong ni gini ki ala penong ni gini ki jingle snow bha ban upmate harga ni ka pen snow si yo blai no kum gi bala ngai how Jesus Christ ni dai ban pikir ya ka tin jong blai namar ngile persyak ya ni ka an blai
kani ka hukum belai ka balabu ni kan dan bat kai kaban sa mi na kata ka jingele persya ka tin jong belai ka ublay wat syukur yo belai kai ka ba pitong kumta kai bo briu thong kumta at la dau bet ka do at ru na ka do tamot kai ba ni ba bangim dai ye kena samlang bat baro bangi dai ladangi kwa ban upmate kum ki banget ni dai ban pelet por ki jing duai lech ki ye mani ki ba upmate ki jing duai pinrong sya usnam thamai amshu daga bor briu amshu daga jingla briu rai pinrong sya kata ka snam thamai daga bor jong blai pinyo ki jing kerku rai la da piale prosya ya kan ka tin jong blai ka bala maham na or blai pa engi ki syakri jong blai ban keren ya ka jing syam dai bang isi bang bitar refi rai bang iet je pi bang ikwa ba pinyo shisha ya tau snam thamai uban wan usnam thamai ubadap daga jingkemen usnam thamai ubadan ka jingmut usnam thamai hapadang ki jinge unlong ka jing unlong tau snam ubas seiso na banta jongpi harai la pila sedang lupa yo snam lai puai trik pila sedang lupa deki kamper thai daga ya bam ya di sngau ba daga party deki ke jing im auria marong pi Mandala dap tu kan ka pop ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap ka pop ka enjoy mata pi ong enjoy pi ong nyak mas sengap ni bo keren bishar wat bishar briu snow hap ndreng ngai thu pim dei bang snow hap ngai thu ya ka jing shisha bala da pi bat yo no so bo pot pin sababi hari tu kala ka bomot le si idan ikna sam lagi barang mot ban let sibet bani enjoy ba pi snow si gamen sim dan ki ba snow si khang gamen sim pi sha ye hau tanga la ni pi sha ye ka samla le si pi snow si palat pi ong sibet dengan let ban di ban enjoy ban im auria ngan pen kelep ru ta em kamlong ta ka de jing pen shoy sultan kwa ipi ban syukur ban penyap ban penjak sendan ru Jesus Christ wong ai ka jing em ka badap kerhai ka jing em ka bakamen ka badap kerhai ya ka banga saki dal di ga jingem namar mi shangala em gum briu ba uriu perthai uriu kamkai ngam jinyo jing sok ndrei na du banga kala ka bomot na ka pop nga enjoy shisha ya kata ka present jong blenga enjoy ban em bat kum kti jong blenga wan lam e future ni bawat let penjat la ya jong ga jingem ndrei pinle kum no kala ka bomot no dan apre pi belamut ban let ki bela syak pen shoy ki parlok ban ya let lang sange no kani kani kalong ga jing maham ngala dak maham pi ka syong pi kan ba pin le kum no pin ko ngo ne mi blai te ai ba ka jing bitar jong blai kan muan ka ri jong ni u blai udang sei ginong duai udang sei ginong elap udang sei ya ki prophet magani meneru ngarang yo kawi ka kubor naka nagitu gi ba comment sa ka YouTube abanga ai ka jing maham ya ki syakri jong blai gi bam syakri shan rai dan wei ba the um pedia wong mdei ban keren kum ni habang i na kaktin jong blai ka pak ban maham wat unathan yo sim debet umaham na kaktin jong blai rai ni kwa ban kran ni ta kentin jeli jom tang ban sngobang em uno syakri jong blai ru bam kran ya kaktin jong blai wa kwa ban em ta ka jing em tang ban thiang ni hibriu ban sngobai hibriu taum dei syakri jong blai umaham ukran na ka jing ukran ya ki ban saja ladang im sim kia yang ai ka tin jong blai simat in hapan aji kan te la da pi ko ngo en ka tin jong blai to man ta ka ski sedang da ka berdua men step la si usnam arhajar arpusan ulalong ba khathang ni pi namar blai yet ba ulong ba khathang namar ki kam jong pi pimlet chu blai hajaka ba pinlet chu blai ki jing hajaka ki jing so si pinlet chu blai ban pan u ka jing pelai ban let lang ba u Jesus Christ ba khun jong blai ban kala ka bomot ni pop ban yo sat khu da ka snam ju ban yo kha arsin na ko ban men sim rei pinang jingai nang jingai usutan nang tu kani ka jing pen shoy ka jing pen malap sultan kwa tang ban ai ka jing soba ka pop ka enjoy sipor hot ka enjoy sipor ka pop rei na itu pi ba ka pop kamla ban pen enjoy sa kan wan ra bat ki consequences kan wan ra ba kita ki jing snew te ino ni gini lech ki jing sang lech ki jing i mani let ban duai let ban jet yu try
Banga ada kentu ya kini ki ba ki syakri jong trai makin maham ru kin maham ya ki brio kin kloy ban maham ya ki brio namar ngi kapor kam dan shu wa jingwan trai kala jan wa trai sa bishar kum ki jingle jungi ula pha ya uji sukres aga ding phna ban syayap namar ki pop jungi amdei bo syapha kai kat ublei usiem wana benang pinang ya celebrate Christmas wana benang ban syayap sunan ban ice tea sunan ka jing em namar ki pop jungi ladang i biak phongrai ka snam jungu ni ben ya ka snam jungu ni ben ya ka snam jung Jesus kan sadan ka jing bishar kumba pi ga dan ka jing bishar kan ka perthai ladang i pen khan ya ka an ni hap ban lat shaki along shaki jil te kom juru la pi pen khan ya ka an belai kan sadan ka jil ka bam jukot ka bau uksan bam juyap ka ding ka bam julep kena puli naga kitab jing pen pau kalau itu kata orang kibah siap tiang kibah kerat tong ini let naga kitab jing pen pau kalau nong apa arkuai kat kat kibah pra beni fi naga ketien jong boleh siapa kai himtep lanu buat kibriu kelat muja ya kendu aksiden kiyap no kelam gajing kala ka mot chano ka men sim joki kan let balada we play uji skres wan ban shaw no ya pi hatong pila pen kre ne pat ka tin jong blai ka ong kum ne kitab jing pen pau ar koi pra ong rei ya kita ki ba syap tiang bat ya ki bom ngat bat ya ki ba syap tiang ki bom ngat bat ya ki ba ijli bat ya ki ba penyap ya ki ba keret bat ya ki ba aiksut bat ya ki ba mani blai tau bat ya kita barok ki ba lamler ka benta jom ki kan long kata ka pum gading ya ka batang da ka ding ba dau kendok ka balong ka jingyap ka ba arsin pi ka maham ka tin jong bleiru keni ki kam jong ka doru bleu la maham lupa ya ki kam jong ka doru bangin kan riak no ka shiti shigi galatia al nong ka ba khat riu ka khat ka ba san khat ka ba kalnong ka basan na higalatia kalnong ka khat ka ba khat khandai ka ong menta ki jingle jaga do ki long ki ba pau ki ba long ka ba kulim ka jingbam khut ka ba le nuti ka jingmani blai tha ka jing aiksut ka jing yashun ka jing ania ka jing pihun ki jing bitar ki jing apat ki jing akhlat ki jing apat niam ki jing bishni ka jing buat ki jing di kiat hau bat ki bakum kita syapang ki ba ngamalah syapang ki ba ngamaham lepa yapi kumbang ala maham mensyua ba kita ki ba yaile kat kita ki kin om yo ya ka himau blai pi nroi ngan ong pi kadan kawai pat ka kubor ka ba ba la da pi ko ngo la da pi poi no syaga jingkela ka bomot ka basishan la da pi poi no syaga jingkela ka bomot syapi pai no nakini ki kam ki bom dei ngong kadan ka jingkemen no un sawat usok men sim la pi pai no ya kitu ki baya up community ya kitu ki bapen kre pat haka rukom ka badai ki pa kre yo snam tmai haka rukom ka badai la pi pen kre yo snam tmai ka lok badai pat uang kum ni ketin jong belai ka ong kum ni pat kong reng ong ipi to ya da men sim to kon ok ti kum ta pin am pendap ya ka jingkwa ka do pin rei lada la yalam ya pi da men sim pim long hapo ka hukum kan pai usok jong men sim pan han rei usok jong men sim ulong ka jing it tingin ya kran chapang usok jong men sim kitu ki jing usok jong do ki long ki ai ki ban sa yalam ini sya ka jing sdi rei ka ong no tin jong blai ka ong han rei usok jong men sim ulong ka jing it ka jing kemen ka jing sup ka jing syak slam ka jing le sebun ka jing bha ka jing aine ka jing jamnut ka bor halor ladi ban yele persyak ya bakum kita om dan ka hukum ti kita gi jong ukris kila sak nar pna ya ka do lambat ki jingkwa bat ki jingkwa jaklia jaka ladang i em do men sim to ai bangin ya ru do men sim wat ai te bangin long ki basarong thala daga ba penskon parlok hi daga ba bisni parlok hi so ya ka kentin no syakri jong blai bat ya do men sim sedang no inu snam tmai daga balet chi jing duai daga ba yalet bat kita ki syakri jong blai ki ban ya duai
let's say pila pania duai kato kat ni kata dan kiban duai barok simit kiban ya duai kiban ya pendan buram yu blai ban ya penkhut ya dok no kiban ya lek ban rong su tau snam tmai daw men sim jong blai bang ni sai ibo arja apun riu ulang bok keman ngani itu pi hau arja arpusan ngangi gila duai ila penlong ga jing duai penagi para bangai nadu men mit hadu mestap nadu praba jing ilaiwan hadu sau spa mestap ban kwa ban ong ipi bahkan dia lai poi trik disamban nadu January sitarik ngadak bet aga jing keman ngadak ri bon ki jing kerku wala ki dan ki jing ngapang bagi jing ki muan nomor tanu bisni ni ki basyakri blain rai hadu utang yang ipi daga jing keman ai gani ga kubor daga jing keman nga ai pi gani ga kubor bang usnam arajar arpusan ulalong ba saiso era bat ngakwa nong ipi ba ngat sarong syu arajar arpun riu daga taga jing slor ga jing keman bangala pen krek lupa bandrong bau ni arjar arpun riu pen ka jing klumar ka pertai unsalang usnam ba kerku ya bai itu ki basyakri la usalang ba kerku ba keman de jit ma pi gani ga sni hatu pi kwa era ba bhane ga basni hatu pin sedang no daga basni na pin sedang de kini ki kam pertai jit ma fi kaman gadan kabalat yu blai umpan bore no ino rai ngala itu bahaki niki snam gi bangal asyakri yu blai man snam ulong bakaman bangan ngam tre su ban lak si kam tenga lak ban ya duai bro shimit wan yo ta ka jing kaman blai ku blai shibun de yaro try da like da share ya ga video da subscribe ya ga ni ku blai shibun yaro try